ngadap de kamsim ka komen bang yo ikene kalat pani kendu bat phi ling ba ka social media ka gospel man ta ka sngi ka khot ka weringi ban puson shapang gajing ai ka bakrau ka bau beli u ai hangi ki kon kristan ta kajing ka bakrau u beli u pha ya la u kon ba marwi jing u shikna ka parthai ban yap na ka menta ki pop ki sang jingi halor ka ding phna jisu penret ya la de ha ka dur ku knang bangin yo ma ya u ha ka jing im jimi ling ba ka yu kris ba khoi Hagamas bakoi yu Jisu ai la kamet berkesnam junggu hani ban long kejing bam sim Jisu om kumne kane kari kamet junga kane kari kesnam junga tushim batobam tushim batodi kenang ba pindu light im kine baro ki pen i bau Jisu u ai ti lut yela de u e ingi we pi we badu kwa ingi ban long ki khon ki jong ngiyo sneu ban ngi nge ba sibon ki kampla ki baraja kana ka pathai lingba ka Eucharis bakoi kum hagane ka sngi u Jisu ban kan mau hangi ya ka jing kordor jang ka Eucharis bakoi pat khlem mo u ngin nam don jing im ha ka jing nge ka jong ni kane ka de ka jing kai ka bang yo na gospel man ta ka sngi u play un kur khu kordo ya phi